ka office ka block development officer BDO Maurun Keneng CNRD block hapo ka jing penyaj jong ka EFC Enterprise Facilitation Center lane baju khot ka besen jong ka Maurun Keneng CNRD block kala penlong ya ka program jing pensai paiba bat jing sam ya ki song pisa hakar kom jong ka cek syaki kenhun kin nong rep balatip kom ka producer group kabahap hapo jong ka project focus jong ka sarkar jela bala penteri kam dakam Meghalaya Basin Development Authority MBDA lengba ki EFC ki bedon haki blok haka jingpe jingkmi jong ka BDO hakane kesngi ukongsan ubadairu UMLA jong ka thany ba penyaj singsim ulasam ya ki cek syaki PG ki badon khat khandai teli bat ka jingyo jong ka pisa hakani kasngi barok ki PGS kalapoi syaka khat arlak saupsan hajar tengka Naki shispa san pautam ki PG ki balaseng ha Maurun Keneng blok kumba propau teli kiyo ya ka jingirap daka song pisa bat ki weipat ki dei ki badang shuyo ya ka passbook na ka bank ka jing ya chaprang jong ka nika program fokus ka dei ka jing trei shitom bat chit rem jong ki staff ki badon haka EFC lane besen ka blok nanta napengkre nang tay khot de kayai kursoy producer group kare tilang na pumukurin hana pukre yang kene ka group yo santo cha tangka tiang la syak nyot dor palat kinong rep benda krian ngam celo shisha le se kanam long bane krian hne kan kta e kapot henry na kaling cungi le se tang nam tai ni Maurun Keneng area hai jing persyang barit kumnom ikhmat jong hei la persyang benwat kilat kunte but hakabai de ba kata but dangshen menshim sniam ngila yo ekawe ka sanction na ka central scheme ka ba ai lingba ka sarkar India lingba finance ministry bangin bu ekawe ka regulated market hangni po pomlehir ka philai e la sedang bentre duga yo sekane di ka ba ngishim khi na kaling chungi lingba ka district council ban bu mentah but shen how bene basan ngilayo sokowe ka sanction na ka sarkar India ban bu sokowe ka regulated market hading pasok ka particular na ka district council kini di kilat kilente ki bangi maong ban tangwan ra kini la wiang sin wiang kicing ya mungkin la bandang dan henry suki ngin la ban ya trelang bat sia kabas penat kalong ba kini ki producer group kini ki farmers group pilak benlong ki mahajan pilak benlong ki nong khayi pimde tang kita ki nong riap henry kini ki regulated market ki bangi ni dan mangi let's say nang dong in yo mahajan mangi maphei ken pinlong kita ki mahajan tenga soban ai kuble kelpang ya ka CNRD block jinge trelang bat ka Meghalaya Basin Development Agency kaba la treshitam kumna ban penurlong ban kampen kloy ban sam ni ki check haki block office kiwi ki block ki dan ki bampat yo sam ro henry hang ni po Maurun Keneng la ya kawan ka ba ki de ki ching shisha ka ching wanra bat ka ching ut ching nam chumki ka de ka ching shisha de ki post niam ki nong rap haba kila treshitam nading dum hadu dala dum wan phayeng ban yo ban thung ban tiap ban rei ban sumar kita kicing tung tuki hadu banda yo khet yo so but kabasosi bandala hab ban lede she yo let's say kador kabam ya hab shu bat kicing lut ching siap kejungki okay